Naduba pilawan haka jinggim jonga Manla ka kilmat kala killalong ka jinya tukana kabati mai Kumba ka jing syayup nai kalakataya kamit jonga Kawi pa kawi ka jing dum kala killa jing syay Kakirting jong pikadon haka jing persad jonga kadon jonga kakin mau tangya pi haba pilajan kapor kai kumakan jano manla ka jingki donut karwai tangya ka jingwai jong pi ngai dia pi kambun banya kiklur hamneng tonang batia takti jonga kumne Manla ka jingin, manla ka jingle Tu ay ba ka jing husam berke jong pi kan long ka step jong Tu ay ba ka pirthi jong kan shong hakiki jing pi Pertaya ka kirteng jongki ka jingiu bi jongki sintiu kawan raya ka jingdong jongki ki jing pos niu ki bating shain hakikmat jongki ki jing min jong abaro ki shong haki ka jing ki jong pi kaktaya ka min sem jonga Kakilalong kajing duway jonga baro kawe Waktu mayro'y kumbaus ngil siya ang aminta kasi Namar kakmat jongu kating siyang kambaban niya ka Ngayay diapi kambun banyak iklur hamneng pajakak di jonga kumne Sahabat nga manla ka jingigim manla ka jinglay Tu ay ba ka jing pusam berke jong pi kan long ka step jong Tu ay ba ka pirti jong kan shong hakiki ting pi Lara kapor ka tinjayang ingalong ka jingdum jong pi Haman la kapor Ubnay ulaban sep kiklur kilaban jano Hinray to ay baka jinggi ek jong pi kanim duna To ay baka kirteng jong kanlong haman ki jing duay To ay baka jing sing ew jong pi kanlong haman la ka jing penhiar may siya Ngay diapi kampalat banyak kawe pat kawe ka jing ki jong kado not jong Upnay unong ray kiklur kinong ray To ay baka jing iet jong ikanyay Kakti jonga perthai jonga lapan sai da piti de ka jingiet jingdu ai jonga khi đây ốp nai jongka jingik jonga